tu wat yam kan ni kelong ke kentien ya ka banga kwa ban kren ha kan ke sngi ke bamenta ai kublei fi wepui barok ki baju pet ya kan ga channel jong ka Potternet na ga sngi bat ngi dap na ga jing kmen ka ba kraw namar utrai u a hengi ya ga jingla da ga jingai ai ga jing u ban pen snow ba yai pen snow ya ga khtien ga jong blai na ga sngi ka babal ka ong ka ta ga jingat ka wan da ga ba yo snow bat da ga ba yo snow bangin pen snow ba yai pen snow ru ya ga Khubor kan bau blai dang ai lat yangi ban pen snow ya ga Khubor ba ga ngai ka khtien ga jong blai ga long jingkar khu ya fi na ga sngi ba ga khtien jong blai ka pen ka lai ka dot not jong fi ka pen ka lai ga jing im ga jong fi ka khtien ga jong blai si sha ka ai bor ya fi be pila ro ban im ga jing im ka bai dei dor ba ga khtien ga jong blai ta dei tanginam snap ban ya lap ya ga gospel ngai pen bana ba yai pen bana na ga sngi ba ga ngai bu trahi unang ai bor ya fi ba finang la ro man long ga daw jong ga jingkar khu ha ba ga khtien ga jong blai ka dap a fi ngai pila ro ban sam mi ka ta ka khtien shaki wei pat ka la ban long nam ta ki khon ki ti ke jong phi na ka ban ta ka yeng ga sam ga jong phi bat la da ka de ha school ne ha ga jing train ne ha yo ha hat na hang no ro phila ke man sam mi ka khtien ga jong blai ba phila dap ngai phi don ru ya ka ta ka jing la ban sam ken shaki wei blai ka khu ye fi ngada sngo ngada sngo kemen si shahado kata marba naga sngi sngo ye testimonies kum no bo blai la ka khu ya ka jing em ga jong phi haba pi snap ya ka tien ga jong blai dengan poi no sha ka ne ga subject kya ka ba kwa ban kren ha ka ne ga sngi ban kata ka long to wat yam mano ba kren ni ki kentien ndai mangau pastor Bantei ba kren ni kentien ban ong to wat yam wan mas to ba kla ba ong manga to wat yam ndai ka ne ka kentien ka ba Jisu ukren bad u ong ya phi ka ne ka sngi to wat yam ya ka ne ka khot la sot na ka gospel ka kum Lukas ka nong ka ba nyau ka ne ka khot ka ba khat wei ter ka babel ki thu hang ne ba kat ba u Jisu udang lech sha ka ta ka shnong 9 kisinran gi jung ukle lech lang hang ta ba gidon sagi wei de ki pat ba ki ba bon ki bot yu trai ka long ha ka rukom mat ha ka tu ka por ba shanu bo Jisu lech ki pat ba ki bot lang yu trai dan na pedeng jongki ki sngotanat ban shubut kum to dan na pedeng jongki ki don kam shisha ya ga jingpen khia ya ga kamba no try dan na pedeng jongki ki shu sngotanat le se ban shu le pet ban yo i ya ga e ga bo try ule ha kita ga jing shekri ki jang u bal ki pat ba ki ba bon balen ki bot yo try ba ga babel ki thu hang ni kat ba udang wan hajan kata ka kherdop kata ka shnong hakmi ki de ba shabar ya ubalayap ukuan marway ka kemi jong u bat karu kalalong ka riu kan thai bat bon upat ba nagata ka shnong ladon lem bat ka kat khot khat lai kong haba utrai te ulayo i ka ula sngosen e ka bat ula ong haka to wat yam kat bau Jisu udang lech kata ka shnong 9 ka bu poi ta ka khardop wa kami pen ban kata ka krong nang ta bagi ta ki pat ba ki ba bon bot botia kata krong ude ukon marway jong kan ka reu kan thai mdei butia ndrei utia yap hangta kilamut ban le tep no ya u la kalan ya u na do kli do kejat kata ka jan ka ba judei ka rukom ye ki jiu ban le bat kilaya yam hangta ba kan kamtam e kan ka kme kala yam kala snosi na marba uni ukon ba marway jong ka ula yap ban maka menta ka long reu kan thai mla shu ban yo khon bat le si ka la khamrang ba ru ka ba khlam tho ye ka ta renga ngai bo ne khon la samla te ka mot ka la khamrang ba ta ding ta ka la bon shi bon ki jing parkhat la yap ne khon man tangan le shu kum no wei ban sumar shu ya ngai ya no pat ngan ya kren ya no pat bang yo ban yar khe bat no pat man tangan yo ban ya kmen bat no man ta pat ngan yo ban ya thu khana shi bon ki jing parkhat le se ka kan mau ha ka por ba udang rit une khon let's say hagapor baka pensum inu klon hane hagapor baka aibam inu khon hagapor ka baka ka sumar inu khon ka ken mau let's say hagapor kita ki flashback memories ki jongka bal kala penlong ye ke kemi ban sngo melong ban sngo i inu khon baka jing sngo benot tak kata donot baka jaga jing sngo thang baka jing sngo pang kata donot kala yam hangta kat ba kita ki pat ba ki dang ra kita ka krong ke jong tau khon bat dia kata met yap jong o kan hang ta
Mereka basngot tenat peleng. Bau Jisu wan kenang sia kene ke Shillong. Kamdei ka basu jarang kat bau Jisu wan sia ke Shillong nyan. Henrei wan kenang na ka benta kene ke riu kentai. Ka ba la yam ka ba la pat do no. Namar bau ni khon jaka ula yam. Asngo kene ka por don sibun ki kime ki ba yam pat do no. Nam ta ki khon ki jong pi. Namaru syaitan ula te ula khom ki. Baru baman ula le don bor ha ke jing jogi haduk kata-kata. Bat pi kumba pilado ineu khon ju sengap syu pi ju sngau syu ya pi. Ba uneu khon jang pi berten berset ya pi. Diman ka pisana pi. Ka jing ka bahanga mai. Ka jing ka basarong haduk kata-kata. Bat pi sngau kumba pilado ineu khon. Ka jing jong neu khon ki don mitang bat ki parlok uja miet uja yong. Udi ubam, udi ka kiat, perthai, thala, udi eu drugs, ba pim ka kemie teng fi sngos seir. Piong ani sakano sngi ba neu khon janga Bat pi ya kata ka snayap, ya kata ka doryap ka jong u. Ya ka ba u un sayap no. Bat pi yam ktang menta marway. Pi shong hayeng marway neu khon dan hayeng. Pi yam ktang menta marway. Namar ba pi sngosi na ka bentang neu khon jong pi. Pi yam ktang gomba ka ni ka breu ka yam ktang pi yam ktang ka ni ka sngi. Nrenga kwa ban ong ya pi ka ni ka khubor kam shimlawan. Da ka bushu jaran khat ya pi. Jisu uklemwan da ka bushu jaran khat sine ka snong nyan. Nre udan ya ka ni ka mission ka jong uyo ba ka ni ka breu ka yam palat. Ba ka Bible ki thu ya kata ba Jisu ulet ka ta ka snong. Habau try ulai ya ka ula sngosen ya ka bul ong ka tu wat yam. Bang sngo ka ni ka sngi kong utrai ong i pi wat yam kong. Ngai sen palat ya fi ngala ka no pila yam ka no pila ja umat ka no pila pat ka man sim ka no pila sngo thang sngo si. Jisu ong i fi kong ka ni ka sngi wat yam. Wat yam. To wat yam. Ka Bible ka ong i ka ta da fi puleru. Jeremiah lai puai ka khat ba khat reu ka ong. Kumni ong utrai. Tu khang noi ka tien na ka bayam. Bana ki khmat ni ki umat. Namari ka kam jong pha on sa ainong ong trai. Bakin sawan pat nagari jong unong shuon. But don jinkerman ye ka por ba khat do jong pha ong utrai. But bagi khon jong pha kin se wan pat shalaki pu. Kani ka de ka tien ka ba utrai ukren ye pi ka ni ka sngi ka menta. Ulai ka no ba pipil ayam ka no ba pipil ayam. Snosi yam ktang. Ulai kita ki umat jong pi ka no kila jao. Bu trai ong to khang no kisintun na ka bayam ko kong. Bagi khmat jong fi na kita ki umat jong fi. Bu trai ong namar ya ka kam jong pha on sa ainong ong trai. Playam, plalenyar pladwai. Blayong an ainong ifi kong. Ngan ainong ye pi ong trai. Barkin sawan pat na kari ke jong unong shun. Unong shun ula te ula kom. Kani ka bor krei ka la te ka la kom yu kon jong pi. Nre un sawan pat na kata kari jong nong shot. Un sa yo e ka jing lait marau. Un sa yo e ka jing lait lot. U kon jong pi. Ni u kon jong ni ka breu la. Thia kata ka krong la ka lan u da ka jan. Na do kli do ka jat. U soitan la ka lan ni kon jong fi na do kli do ka jat. Na ka kwa ba dong i fi u trai u dan man le e ka kamba. U ne u kon jong fi. Un sawan pai pat na kari ka jong nong shot. But don jikermen ya ka por ba khat do jong pi sngo kum ba ka khat do ta ka por re nga kwa ba nong fi u blei ong ka don ka jinkermen na ka benta jong fi kong baru trai ong ini ki kentien but ki khon jong pha kin sawan shala ki pot menta ki la ya tampot ki la cross your boundary re u trai ong kin sawan pat shala ki pot u khon jong fi un sa bet kong panum kuslai u khon jong fi un sa malu trai cái cái baca cái Bible kia thu abang ipuliu Lukas nomor nyau uong u Jisu cái breu to wat yam but habu ong to wat yam cái baca ti ulawan hajan bau lakta ya ka krong ngai utrai un kta yo khon jong fi kong ngai utrai un kta yo khon jong fi wat num kuslai kong utrai un kta ya ka do no jong ne khon jong fi but cái Bible cái ong hang ni kita ki ba ki la yeng but ula ong ko samla nga ong hame to yeng barabu Jisu kta khon ja fi ong ko samla to yeng ong
ngong hame to yeng ong utrai ba ngai utrai sa kren un kta inu khon jang fi ba un kren u Jisu ya nu khon jang fi ba ngatep u khon jang fi un sa yeng nam ta ka gospel un sa yeng na ka banta ka kerteng ka jong Jisu Christ un sa yeng na ka banta un ba ni ka lengkor ka jong trai un kwa ba no fi u trai ba kren kan long bet u khon jang fi un u khon jang fi un yeng na ka banta ka gospel ba ka babel ka ong ni tiu tau ba yap ula kishong bolos sedang ban kren tiu la aino ya ha ka kemi jong pada Jisu ong to yeng udah kishong shisha bolos sedang ban kren kwa ba dong ye fi ka ni ka sngi ke bamenta uni khon jong fi un sedang ban kren ye fi mdai shu da ka tin ksoi mdai shu da ka tin perthai ka tin jakla Henry un kren ye fi menta da ka tin ka ba jam jai un kren ye fi da ka tin ka ba thamai da ka tin blai da ka tin men sem ba khoi ba ngai kong wanam khu slai utrau un pan kalai un khon jong fi ngaso utrau kren ha ka ni ka singi dan shibun palat kita ki kime ki ba yam nam ta ki khon jong ki pi long wei na kita utrau sun ai fi ka ru kan thai bat usun ai ye pi kong utrai un pen ya khon jong fi kum ba pen ya neu khna kum ba pen neu samla un pen ru ya khon jong fi kong ka babel ke thu ikata utrai un IT na neu khon shapi pinyo ban kedup yu pinyo ban ya thu khana pat bat o pinyo ya comment pat bat o bu long ke jing singan ya ke jing ke jong fi ka babel ka ong ka jing shep ting te kalangat haki baro bat kila yaro yu blai kide ong unong thu lapau ba kraw ulawan mi apreng jongi ba blai ulawan la ki breu ko abanong fi shisha ba ki breu ki ong bo blai ulawan la ki breu shisha u Jisu wan te fi kong wan ban pet ya fi ba wan ban isnai ya fi man ko abanong fi ka ni ka sngi man tawa judo jing kerman na ko aban dwai nam ta jong fi sngo la do jing kerman fi ong ne khon te un kala nom kan la ana ko abanong fi kong un kala utrai un kta un kren un khon ja fi un sa yeng nam ta ka gospel un sakala long unong yalap un sakala long unong plai ka gospel ka jong Jesus Christ ini doai ni ka por ka manta fi don kam pi kong ya ka jing doai ka ni ka por ka manta trang doai nam ta I kong ablai kene ka kemi ablai ka bala yam ka bala pat do not na ka manta un khon trang doai na do manta men pensai bor ni ka kemi man ai jing tengen ya ka man ai jing kemen ya ka ko trai ba ka jing sup ka ba palat ke jing champang barok kan ri jai fi kong na do man ta ka sngi ka jing sup ka jong blai kong panam khuslai kong ong trai na mar nga don ka khmat ban pet ya fi bang isna ya fi ong Jisu ba kumba nga ngala pen yu nu breu bla yap yu samla bla yap ngan pen ri nu khon jong fi kong ong Jisu se ba khoi ta ine ka khon pendap ika daga jing kemen pendap ika daga jing kerman pendap ika daga jing songo pakan ai ngu lepa na ka banta uneu khon ki khon jong pi ken wan shaki pot ong tin ke jong blai ken wan pat shalaki pot ken nom yai tampot shot na do banta utrai ong ngan pen mi khon jong fi hallelujah kong utrai ker khu ya fi ndo banta ka sngi wanom ki go slide ka do not jong fi utrai ong khang ke shintor fi na bayam ki umat na ki khmat jong fi la biang ka to utrai ong an ai nong kong ya kata ka ba fi la doai ngan ai nong hak teng Jisu ngan doai amen tran ngar khoi fi kong nang ai bor trai fi ka kamba ka la jav sa pet tang ka to ka ni for mata fi ka kamba ka jang play sa phone ngi la fi don kam sa gi wei pa gi jin kam ni fi pang fi tom bi don kano no ji ka ji em jong fi la an phone ngi man doai fi la man ro shine ka jaka hang ni ha po Potternet office ni ka Potternet present ha apa Nongthymmai Nongkhryiem Shillong tran ngar khoi fi ngi don ni do sngi ba ar hadu si sa jan na do ka por khat we baje shaneng ubleng ko fi ko blai shi bon amen